ba jong shnong Smith lem ka dorbar shnong kilapen ko burom yo Emily Batamai uba Arden Embasai moy Hamadan Smith haga jingsaki lang kinong kit kam jong ka Voice of the People Party kirang ba shnong pat ki pat ba jong ka shnong Smith habakran hakani kasi uba Arden Loong baka election MLA badang shudep kalong ka bakham phalabha namar ki kertong ki baka VPP ka penyeng ki shurem tang da khandiat vote kum kamelium constituency ulas ngau benut bha baka VPP ka rem tang da lai pukra vote wat haki we ki jaka ki bampat don tang ki polling agent ru ngidang yo ya ki saw hajar san hajar AA kani kala de shisha ka jing ya ka seng bat kayo ishisha baka jaj ben riu kala kwa ya ka jing kala Shushu loong bang yo iya ki dak kishin baka jing iya ki briu ya upra kala pelong ya ki ban kwa ban penyakun kertong haki babuan ki jaka ha ka MDC hadien baki leyo iya ka jing tray kam ka VPP Bagi sni leng bagi step bagi ni gendo bagi ni kublai badru bagi ni keren katu kan ni kentir kenang bagi nomlong ka jingalang ka ba thli te lesi kinong Krishan ki jo Barden kila thau history dagaba kila Punjab yo Barden laisien laiwa 4 judan mah ba job laisien nanong krem Reu Barden mentau lolong un MLA uban ningkong uban mi khmat ya kanong krem constituency hadu laisien laiwa kata kali ko ke history ke baningkong bat men hagani habang rem ngatrai don kiba yosno ya ga jingkren ga junga don rulesi kiba yosno ngan shupen kan mau ya ka ei ka bangala kren ha ka tugas mi ka bangila yo result kadika laitrik ka jong u rempang ha ka ba kala don ga jing yambriu ka jing snu sik thang om tang na kalyang kinong Krishan kiba ei ka junga mrei ka judgment riu kala yam kthang bat snu sik thang Nrai ke ai ke bangala keren na ka tugas ni ngong ngam tip ke ai ka jing thmu ka bau blei udon habau sha enga bangan rem ya menta ngampat smuthu nrai tang ka wei ke banga tip shai ka lo bahalindat jong ulo o ubadom ka don ka sni ka ba pernai kai kata ka sni ka ba pernai ka Voice of the People Party ka VPP ka day ka sni ka ba pernai nagamta ka judgment riu banam takari ka ba ide ka jungi day hadin bangla sharem bada ka jinga linti haga jinga slok haga jinga perkhat yalala ban sendur bat ban shim ya garai rangba long kat bolong jakat baja omdon shu daga wegala omdon shu daga wegalinti Laj setang bangin seng ya kaseng ka thamai ngiru ngimdei ki bri ki basikwa seng party thamai lakin shot yang ala bunsin bangadai ban seng no ya ka party ka thamai rei man la ka kap ngala kentaj namar ngam sno dei ban seng no ya ka party ka thamai dei namar kata kata ngala pinyeso bat ka seng UDP Bara bangami nagade ka sengru ngam kwa ngalipin so sebat ka HSPDP. Rehadin. Bangalami naga HSPDP. Kamdon shu dagwe gala, kamdon shu dagwe galinti. Laj satang bangin seng ya gani ka party ka batmai. Kila syarem hangi menta. Kito gibang klem pisa kwa seng san pertei shu kwa buram kila rem hangi menta. Upat ba ulai ke jubab. Kata ka digi jubab ka beningkong kaba kita ki hespa kibala mi keleng kane gari gaji ban kurup no ya ka bor sensha ban penhe ya ka kamai ka kaji jungki ban penmento ya ki kilas dang par yang kreat habaki ya ka jubab jo pat ba baga Voice of the People Party kala job hadu saw ngut ki emily kata ka digi jing job ka beningkong ka jing job ka bar Kali kata kabangilala ban penpai ya kurkam perkhat jo pat ba ni ju ekran to malong do sodar mane ki khasi habaki jet nomi khmat ki khampet yo brio yo ngi pet yo brio ka parti mlele dalong gono ro
Rengi la pensai na kapor sikapor. Bagata kalong ka jing perkat ka babakla. Ngiran kam ban sngotu bau briu bat ka parti kilong kum ki arliang joga pisa. Kidai ban biang baro arliang. Mot ubriu ru dei ban biang ka parti ru ka dei ban biang. Ka bas sngo tenat menta kalong. Bangilala ban penpai kata ka rukom perkat jo pajba. U baju pej yo briu. Bamentaun pej no ya ka parti. Menta hadin ke election kiwin ke jingkwa pra. Kiwin ke jingkwa pra. Haga jing shan radep ke election kamju kamlong kumni. Ngam jio ban mi ni yeng wei banglarung hayeng. Dap ke pelawan kibriu na kelengkeri ban yapan pra. Lakum baong kidon kilong kemi kyong ni ke jingkwa pra tapi barden lakum batro ke tu ke menpun kun yu so jo tapi. Kata kali ke jingjop ke jingi. Keleng keri menta. Ki kwa yo pra. Ki mong ai briu. Ki ong ai pra. Kata kali ke jingjop. Kabamut kalabu yang i kinong alam. Haka jingsuk. Nyen ayo pra. Ki patba kin penjop. Kim pet syu yo briu. Tang bangi kular. Bangin num jiet madai mata wat ye kita ki briu. Buon tam day na kaseng jungi kumbalong menta. Namar belabun ngikum kinangalam nyong te. Lada don saw sangut kibadon gajuk ke jinglong ki batrang ki ilem no. Nyong insu kalai no sip. Kenang banlat ke jingya bisni. Kan dlat ngin nam le siliang. Ngin nam no lupa sinu. Ngin pini jit ang to. Wei boy ho lese. Kenang baganong ka babek ka bakot. Namar belingi snu tu bagata ka jing terang. Kajong kita ki patba. Kalong ka basyirkai. Ya ka parti ka jungi. Kenamar kata kadau kata kadai jingjop kabaar kabangi ngele job ka jingjop kabalai kabangi ngele job hagata ka jinga linti ka jingi kalong bangila job ru kumbangla kren hangtei hapo sorang kam bangidan kamban penjob bon ya ki Emily kenang bangin yo kam try ya uni u symbol lani ka sharp jong ka parti kabalalong do long senam bangi ngilalong ka state party shisene khon ngilayo ya kata ka kerdan ka state party latna bat ya ka VPP menta kale rekat kerdan bek kita ki seng di bela rim hagane ka jela ka jingi don ki balingo bakani ka parti kala job harus sangut ki Emily ka Voice of the People Party kalabu ya ki start lum jingtip hagbedei baki kam election hagbedei baki kam tebut haka umdum namar kila ken not yengi haka prediction ga jongki haka jing batai ga jongki labu jing ken ya ka VPP zero lani UAA kata kata ke jing ken ke jing dia jong kita kibri ki start ha ke ken ke dia ha ki kamile election rei on ngila job saw ngila rem salit hamlim tanglai phupra ngilawan baar balai basaw hagi bubun ki constituency lapin sayong ngan yaki ta ki start ken jing ken aga politics ti nagaliang gajongi kum ke parti bat nagaliang gajonga kumuno ngelam ngakemen da kaba ngapriang da kaba kemen bat kaba hun men sim ye ka rai ka jo upat ba namar kum ke parti ngilabu jingdoi nyong la da kalong kaman ga jome baganwan ga jingkla hagani geri tiaba ka juba kalong sangut ki Emily ngila job ni haban hun bagai ai baro kalong ga jingpeniat ke jongle semua benut ya ka melim constituency tang kendiat live ho pratli kidon ki constituency ki bangim dan tang ye ki polling agent ngila yo upat ba ul ai jinggershan sawajar sanhajar kapot ngimi tang kendiat benai ngiolat baniat lailut kum ke parti nrei tang hapo isi benai tamye ngilala ban pin ki win ya gari kabe ke jongi Voice of the People Party nangai kalawan ka jingja burom dena
Nrei day ki khalai hajar tam ke boleh yang scam. Aku begini ki khalai hajar kin yang scam. Hadu bakut. Day tang khalai hajar ngin pensnu tu lem ru ye kiwe. Nganum day show Emily tang jong kita ki khalai hajar. Nrei ngan day Emily jong ka nong krem. Jong ka Snong Smith barokwe, jong ka constituency barokwe. Lingba kane ka korpen sawa. Na kwa ban perta ban wer ban pensno ya kitu kibam la lesi kibam kwa le kibam snonut ban yadon rengkat ban ngiang ni wat num don ka jing snow pair uba arden ureu Emily jong piru uba arden ureu Emily jong piru long kibalai lot banwan ye kendo ye uba arden lar pidon ye kendo ka kam kapapidon kam yo Emily bat sai sisien ngan pen kemau wat num pek yo ba arden lingba jongno ru pek yo ba arden markmat namar ngase yo snow don gi jingong yo ba arden ngim don dau tama yo tai ngim rapek nya khampa pek te yo tai pek yang ase mo bat nang ni syakamat la depidon kam ban wani kendo wat ya lingba nang no one bek markmat namar wat ong biang ya uba arden ngam don dau tamai kitai ki beri uba arden ngam lapet ngamla banya lingba nga klembu kendon ba pinya lingba jongno wat ailat shu ya gitu kibuan pensoy hayeng uba arden uba kumta kin penlut por nang ni sakmat bandrung segi yeng ki persyai nga kenang balai banum ailat ye kita gibriu begini keduk marmet ban markmat yo barden naman ngatip pala gibriu kele keduk marmet ban markmat bau barden kin satip ya ka jinglong ka shisha jo barden hadu menta don kibatip ya ka jinglong junga na kito kibuan pensoy hayeng bo bakum ta te phanle hiek tang keduk rumlong ulare so bahe nik jing khor ktien le te so ngiu saban lero dang tip na kibreu padio snow namal ta sange no lada don nang ni skmat ki baplut por banwan shongka hing spi ong sobha ni kren ni ki wiki kam ni no me kren ni ka jinglong jo barden hagani election ka baladap haga jaka ban kren ni ki mat ki pong ki nongrem la shukren bet ban pentho bria yo barden shimet naman ngin no metrei banno klem ki kendon kita ki kendon ki de ki juban lak ki de kita ki jingkular ki bengi kular hakmat jo pi ki patba haga por bengelap election ngila boy de ki kendon go makat santli hendrei ngidang penjin sor ya ka jingyeng ya ka nongrem ga ji balada phimla ru ban pediang ya kita ki kendon kam lele ngen ai ka jingkashan na shabare phi bapinyo thau sarkar khnang banum alat ya ka NPP nrei jayu phi ilut hapo Kashmir Jammu Kashmir sansnam menshwa kala simpor hadu lai benai beniat tai kum no bantau sarkar nre hangi tang ap sau kantarum dan lai rak tilut dei stang ga VPP ga bayang rangba bangin yeng ba upat ba halor ki nongrem ki ba scam ngela ong yenumla beniat trai rengkat ba ga seng NPP namar shibun ki ki kom trai bamhok bambyang jongre ka party ngidan kamban kli ya shibun ki kam bamsap ngidan kamban le shibun ki jing penbek nrei namar ka jing shet kala jong kita ki wei pat ki seng rulum ngila do banyo ya ka sarkar balelam da ka seng rulum dei namar kata ko ki pat ba ka jinga lenti ki kadang sedang ngasmo yo mensim haba ki long keme kilang ba kiwan haying jonga hagini kisni andala debt collection wan ban ai kuble ki on mar bangi krem ye kendo bat ka ai ka ba ki kren ngasmo kan nang ai bor yanga nomar kumu bril teng gidan shibon ki jing perkha anre ke jing kren ki jing ki kal ai men sim kiong gumno kita kilong keme ba larang yemyo ai sans namru omlele tamayang hagani kan nongrim ka ba PPN o kalong ga buram yeki patba ki ba kersyani uparden ngatip ki dok ngatip ki kerdo ngatip ki kwa shibon ke kaban penmentoy ya ga jingem gejki nregi jit ban shashitom ki kwa ban up ya ga tai ka ba scam ka loi ka ba pernai ka ba lingba ka jing yeng ka ba scam ge nla ban yo